Mintala day kapor bangan wan pai shapi wat la jingge kin ban nan rengan palinti ki kula ki bangala duklei nan pen le no ei ngam kwa ba jingge jong i kan long santala day kapor bangan wan pai shapi wat la jingge kin ban nan rengan palinti ki kula ki bangala duklei nan pen le no ei ngam kwa ba jingge jong i kan long santala ngati banga la pen mong min sim jong pi na tu ka tu kapor banga ino ya pi hindai wato ki tu ki jindu na jonga na kwa bangin ya long kum min shwa ta isha pingan wan tur kham ha jan na le le ngan nom kin ran ba phi ban ya don lang da ka mon u ba na jong sing kong jong a pin long ha jing im jong a ba ro shi ju la la de ka por bangan wan pai sha pi wat la jing e kin ban din rengan palinti ki kular ki bangala de klei nan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sam ta de ka por bangan wan pai sha pi wat la jing e kin ban din rengan palinti ki kular ki bangala de klei nan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sam ta What could slay it? Ngaru ngalam up ya pi pim tap la slam ya pi nga akwi lanti la no ba e ba pin wan pai biang shanga wan kloi ngan kdo da jing e ba pura da e cha pi ngan wan tutur kham ha jan da le le ngan nom kan ran ba pi ban ya don lam da ka mon u ba na jong sing kong jong na pin long ha jing em jong na ba ro shi jan na la le ka por ban long biang e jong pi kam kwa ban ya ru jor ya ki wei e bat pi ki kula ki bang ala te khai nganam pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sat ai ka por ban long biang e jong pi kam kwa ban ya ru jor ya ki wei e bat pi ki kula ki bang ala te khai nganam pen le no ei ngam kwa ba jing e jong i kan long sat Mintala de ai kapor bangan wan pai sha pi wat la jing e kin ban din rengan palinti ki kular ki bangala de klei ngan pen le no ei ngam kwa ba jing e jong